kilayoi katuk jing sakhi baka sarkar kalalit siu ya katuk pisa jong kinong trai ke MCCL kade katuk kaju kamat kaba baka nek sarkar kalayo pisa mentar lele kane sarkar kalarus pa bah tang baka dei baka up ya ka election kane sarkar kan sakhat yang aku kasni kan ong balik kong pi batai start tang banga ngade balayo i jengai pan namar kane sarkar kade kaba ladon kapisah kti tang baka dang up ya ka election lada phi thung se me kane sarkar yang se sien phi ai jing kasyan ne sarkar ki khaput de le ki lakhot namar baka pisah kalabat kane sarkar MDA hakti menta kade kaba ngila ai jing kasyan mangi pa ba pa om dei baka shubat jubor kade kaba mangi pa ba ngi ai jing kasyan namar ba kala dep siu bun kiram kisha bat kalawan ra bun ki project bat bangi layo i banna ka sarkar prengru kala pen i ya kata jing shania ya kaneka sarkar jalla jongi bat bangila nut mangi hipat baru ban ai ke jing kasyan namar ba kat bakan siu ya ka MCCL kat ban siu arpunyo klur ya kinong trai ke MCCL ki bakim shim kmi lenti shu le se namar ba brosh kat ta ki bure ki la shu ong bet shim ko sim shim ko hima ya le ma phi kat bamon ka machine jong ka MCCL asarang lut tikal adai kum ka jing phos new ya kita kinong trai ke MCCL tikan saja ka ju ya phi kita ki basyong ha ki khaput to ya sha bat ka sarkar kala tip ka kamram ka sarkar ba kan le na banta jong phi bat ba ngaru ngayai ai men sim ya ka sarkar ngayai ai men sim ya phi ki basyong ki khaput ru ba kani ka ding jong ki khaput kam dei kamat ka basuk kadai tat hadu kani ka sarkar menta kalapan kare ya kata kapisa bakan siu syaka sarkar asam lani kan siu ya phi kita ki nong syong shnong jong ki khaput tang katai kala shai namar ba kani ka sarkar kala dep le ki kamram ki ba deban le na ka benta ka jela bar ka shu ab satang ya ka election ba kan yo bor shushu lada kanang job hakaneka kenti jong ka election MP